ki meetings kine kitai. Te kata lah ban long, hynrei ka tarik haduh mynta hi ngam pat ïohsngew ba kan don ka official shane. Namar shisien ba la pynbna ka mut la treikam ka model code of conduct. Te hynrei ngim pat ïoh kata ka order haduh mynta. Te lada ka la treikam model code of conduct, te ka mut ngi ngin ym lah shuh ban treikam ban ai kam pynroi kine kitai, ka mut la hap sangeh. Te na ka liang jong ngi ngin dang wad jingtip la ka khubor ka dei ne, ka dei kaba shisha ne kam dei kaba shisha. Te hynrei na ka liang jong ngi te la ïatrei shitom katne, baroh kine ki snem ki bnai. Te da ka long, ka dei ban long ha ka katkum ka tarik kaba la buh, ban long la shim snem, ïa u bnai kaba la ki la buh, ngi la long ba la pynkhreh ban mih sha madan ban ïakhun ïa ka MDC election. Pynkhreh, long kumno ba bun ki kam la dep ban trei, tang ba shu leit pynkynmaw ïa paidbah ba na ka liang jong ngi, namar ba ym long kum MLA, ngim don ha ka government, state government, hynrei kum MDC pat nga sngew ban hap ban pynsngewthuh ïa paidbah ba ngi dang donkam bha shibun ban ïatrei hapoh council, namar kane ka long kum ka ïing shet ja jong ka jaitbynriew Khasi. Ka long kum u klong snam jong ngi ka met jong briew. Te lada ngi ïakren shaphang ka jingïeit jaitbynriew dei hangne. Te lada ngi shong hapoh secretariat, teng teng la shu kumba shong hapoh ïing kamra shongkai. La hap ban pdiang wat ïa u dkhar, wat ïa une utai, bym dei u Khasi. Hynrei hangne ngi shong beit la long kumba shong ha ïing shet ja. Te nga sngew ba ka dei ka thymmei jong ka jaitbynriew, ha ka pyrkhat pyrdaiñ, ha ka ïakren ïatai kiba bun ki mat kiba kongsan ha ba ïadei bad ka jaitbynriew. Te nga sngew ba ngi dang donkam ban leit ban pynshai ki paidbah, ba ki paidbah kin sngewthuh kaei kaba ngi trei wat ha i por iba lyngkot. Te lada ngi ïoh ban trei tang lai saw bnai ruh la bun ki kam ngi la pyrshang kum ka team, kum ka kynhun. Te ha jingsngew jong nga kam da donkam lehse bun snem ban ïoh ban trei, hynrei kaba donkam kumno ngi trei. Kam dei ban ong ba ngin ïoh shi snem ar snem pynkylla dur council, kam da dei kata. Hynrei ka jingsngewthuh jong ngi ka long ba lada ngi ïoh tang khyndiat por ruh, haba ngi trei shitom, ngi trei miet bad sngi khlem shongthait, ka kam ka paw, kata kaba donkam. Te kata ka daw nga sa ong, ym donkam ban ong katno snem ngi ïoh ban trei, hynrei kaba donkam ba ngin sngewthuh dei kumno ngi trei. Kata ba donkam.